Kon men ko para hai kene ke sngi in pusan biang kitab Leviticus hi karena ko pakat kendai mata lai teligi dekat mata kasi dekat ke ba lai pusan lai punriu pat lai punyo kini ru ki dekat ki balong ki ba ya dei bat kar kom im jungi pa man la sngi jing tre kam jing tre jam jungi bat dengan ya pule naka kitab Leviticus nong ka ba khat khandai khat lai pusan hadu lai punyo wat le bom hok ha ke jing bishar khadar ha ke jing thau jing wo da ka pru ka tada da umau thau ne ha ka jing bun pidei bandon ka tarajur ki ba hok ki mau thau ki ba hok ka epha ka ba hok pat ka hindru ka ba hok manga ngalong utrai ublei jongpi balawan nyalam ya pi nari Egypt pidei ban rakhe ya ki ain sensar jonga baro bari kirti ain jonga baro tole ya ki nga ken utrai kamen kapara nikong banginam long kiba bishar bom hok banginam long kumta kinong bishar bom hok nata ha ke jing thau jing wo ha ka pru ka tada ngim dei ban le bom hok pet ya ki jing long jing ki para breu ne yala de hiru shimet ha ke jing tri kam jing tri jam jingi hato ha ka thau ka wo ni long ne em ki ba hok ne hato habai bandu yo mentoi yala de let's say ni thau du na no ne ni thau tam no ru te hato ni don em kum ka ne ke jing long jing thau jing wo da ka pru ka tada ka mut subu haba nga thiet jaka wa nga thau ya ka bom dei ban thau da dei ban yo nong da ka thau du na ngan thau du na da ngan yo nong da ka thau tam ngan thau tam blek ong em wat le bom hok ha ke jing thau jing wo da ka pru ka tada da umau thau ki ba shong dukan ka ne ka ya dei ba ki ba di jing di ba thau kilo to mo ser jong pi ulong uba khia kumba dei ban khia teng teng ki pen khia tam ya tu mau ser apa theu ne apa teng teng ni menta perthei mobile teng teng ni pha theu ni su phone theu yanga u motor nuksa theu yanga sipowa re duna ya sipowa nenda pinele sim phim tip bala da theu duna re phisiu ya ka dor jong sipowa re nong dipat ulai nong na marba ula theu duna te kum kita ke jing theu te haba pan sipowa theu sipowa la pan si kilo theu si kilo ai mla ban long janai re dei ban long la kumno khandai point khandai persen ka pa piang ke kat bala ka bomot ni haban le pha nim dei ban thok ban thak ya nei no ka jing theu da umau theu da ka pa hok ne da ke jing buon ru ka de ban buon kat ba dei ban buon mo ha ka ta pi dei ban don ki tarajur ki ba hok ka tarajur ngim dei ban muslia ne na ka pa ngi thiet ngi pen le kum ne kum tai khanang ba apa ngi di ngi anong ngim yo anong e ru em yo nong ye ka khandau ni du nong ya ka beneng te na mar kata ni de ban ko ngu ya ka ne te nga khat ban kala ka ba mot gitu bar khoi ki ba klem da ko ngu ya ka ne ka hukum ke jong ble oi kene ke don ha ka jutang barim la ban ong menta ni de hadin jingwan jong Yesus Kristus ka de jutang ba thamai Henry uji sulong am siam lawan ban pendu Matthew san khanyo ngam siam lawan ban pendu
Andre ban penjanai ya ka ba ublei ula ai ya ka ain lang ba Moses. Dan kata ngi haban kala ka ba mut na ka jingle bom hok jungi na ki mau thau bom hok ka epha bom hok ka hindru ka bom hok te ni hable tang ya ka ba hok to kane ka ayom jing perkhat ban kala ka ba mut ka nyarap ya ngi iwe pe iwe lengba jong kini ki dekhat ki ba ngi pusan lengba ka kitab Leviticus hakane ke singi namarba kumbai ngi lai asngyo ka dekhat ka ba kam haswa ba ngidei ban long ki bating buram ya utrai bating buram ya utrai kemud kene ngidon haka dekhat ke ba lai puar dekhat lai puar banting buram ya utrai blei pidei banting buram ya utrai blei haba ngirong ki bating buram ya blei ke kicimut banting buram ya blei kamut ban kiar na ki basneu na ki bom hok to utrai unerap ye pi ta man sim bakoi ban don no ka man sim ban le tai ki ba hok en yara utrai Jesu Christ